Kejih keran banwan rak biang ya kejing khoj jing subah ha kejela barok kawai kala long kawai na kimat ki babun sin ngi juo sngo ha ki jing yalang baper hindrai klam dawat pat ki lat ki lenti kad long ka bajanjar ban pen or long ya ka ni kejing thmu kum balong menta kejing berat nyot pathar ki brio ha ki lenti singken kham tam lei ki plastik ki mar ki bump on kala long kawai na ki da ka bapen sneu dor ya ka jing long jing man jong ka mai maryang bat ka balawan ra ru ya ka jing ma kalong ka khubor ka basgo tanat pan yo sngo ba ka wei na ki snong ka badan ha East Khasi Hills District ka snong Mauring Kneng ka bala shim ya ka sen jam ban wanra ya ki lat gilanti ban la ban te la kam ya ka jingbret nyot pathar ki brio ha ka ba kala la ban sna ya ka jaka bret nyot ka ba bit ka ba biang ka ba tip kom ka plastic waste management ka jaka ka ban lum ban langai ki plastic ban bret ya ki ha ka rukam ka ba dei ban bret Hakajing kran berusor dar kene kasnong uba Peter J Lawai uloong. Bakajing simrai kasnong ban snai kene jaka berat nyot kalong ban wan ra biang jing khoj jing subaha kasnong ka thau. Nalor kata ula pentep ru baki paj ba nang ni sekman kim dei ban berat pathar lari ban thang ki plastik namar kan wan ra jing ma ha ka koj ka khia. Borok kino susinong nani sekmat tadu mata kesngi hi ba ki plastik jemde shu ban thang ne ban bread pathar ki de ban pelang aki yeng juki nang ta nakaleng komiti kas pembek ik ban lomi plastik aki yeng juki kumtu ki dukan ki yo ki school ki jika ba per jika sa jan bakin bread pathar shu plastik but ba kane komiti kan theru ik plastik apo sinong ba ki pe ba ki wan mande hakador spon ka ki berni ki berit ba kame arpot ka intiet ini plastik but ini plastik baru kai bangilum ni wanra apo kani ka unit gijingi kemudian ne pos nomor kenang hi ke plastik waste management unit hangne ka ba ngila don ki machine kumno bangin le kita plastik pat bangin recycle kita plastik nang ne nang tangila bandi pa ini plastik sebar but ka jingdon kani ka unit ni kamde tanam ta ka sinong mor kenang kan long lo jingkar khui ka blok hi brok kawai ba hangne ka unit gijingi kemangila ban thit itu plastik bagi kila ban wande yang sekmat reka pasak mata kalong ba stang ka light ni don kam hangne tingi kerpat ya ka buat dipek ke sarkar ling ba ka office ng video bat kumcu kami sel pengkoloy no ikalai ban pun poy hangne kumba pi mata ka machine kala don ka yeng ada ban sna reka cingbom la jingi ban trekam pat ikane molah hodok mata ka taw kalong cingbom ba kumbolong hapo blok mata ka jingbom don ki officer gi banek tikena sistem kilet one way la let way ta kamut kane pendekok pai kam ti kalai tu ngila dep ikane ke projek nduk senam arajar arpulai di haduk mata nyim pala trekam meka ka taw kalong bang cingbom yo ikalai wala ada ka yeng kala don ke machine kala don reka light pat impat yo ti wal ada apa deng kini gijing pat biang kini kalai di mentai plastik ngila persyang ngin sedang lo semat menang thiet ini plastik ban lom balampo sno tah ke we na kalian cus ke ba jelang ba taksi la chimi krai pi ba dei bat ka gijing ceklian juga mariang menta kal nang cur kini hi galong ka syong hangi gino yalam bangin sedang hi kam ban pet ide ka nuksa om syu bangin syukut tang ha gijing yalang ne ki awareness program ne ki meeting bangin keren ke basa hi galong nangi mentang pet ide ka kam geng Yang tak tahu ngilum kena jelang mentah si kalong bangi nani sepan peni do kam om syuk pun kot na jelang rek berengkong pan kalong bangi dan kam hi pai ba pustu bengin ai kini awareness program ban pensai nomor klam jin tarik lang ru ketanya melak banong re rengkat ki awareness program rengkat ki program rengkat ka kam ru ngide pen ilang te kamut akata kom ski ngila hai marman ngem ong bengin la re jing trelang rengkat gajing le ru ki kam kamut ski salak ban weng yeni gijing eken bekenduk po salah Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya